Tiap ke bang aku akan mensim jonga. Em đây, tôi sẽ yêu thương anh ngọc ta. Tang ba ngam lek kumno. Ngam lap hi ban yoy ata. Đã dọn nữa mi ở rút lấy yêu. Tang bà pilih tu, ini tip langkain. Pin penyon yam na banta jonga dan. Đây, na banta jong pi, kat ka bangala. Wat ka jing imru, na banta jong pi ngan IT. Dan nado badang kena adang aku lari no ngam chukala ngam tem kan poi si ka jingim jonga ngakwa bau breu bangai un pendeng seti hak ti jonga dan kata ka de ka jingkular ka basi junam hak jing i jonga